Meningkong yang asim gini kabu manai kublai yurwik madut Sunday pi barok ki kun samla jong ka balang hang ni hanong seder bada ka juko por ngapen pau kucing sengungu na ka benta gini ka benta ka ba pi ailat inga bani don benta gini ka question hour gini ka janmien gini jing rakhe ka jong pi gini ka yurwik madut Sunday tingam bun ketin ngan late man ai be ya ke jubab alo jong ne ke jingkeli kumbala pen sengau menta ke bong hang tu hang hatu dang donem ki briu ki bahok harilum kasi ba jaintia to ke jubab kalong ba ha ke jing yo i jonga ki dang don ki briu ki bahok ki ba i yo blei ki ba shifting yo blei bat ki briu ki nang yai imru ha ki jing duai na ke benta ka ri bat ka jait men riu kasi bat jaintia ke jongi bat ka pausna hadu menta ngidang yu i pelen ya ka sangti ke jong blei ka ba kerku yang ka negari ke jongi ka ba sumar ka ba ri ka ba yadai ke negari jongi na ki ba pun ja ki jing sneu kham tam ke ne snem ku mengile yu i ki jing jia ki ba trim ki ba shirkai ki ba jia saudong jong ne ka prthei den rei ka sangti ke jong blei kari ka sumar ka kerku yangi mengidang la ban long kumne kumbangi long hadu kene ke por te ka jubab ke ba sikin tien ke lapan ai ke long ba kidang don ki riunget hakane ka ri ke jong ki ba shifting yong blei ki ba i yong blei ki ba hok bat ki ba riu blei nga neng kong neng siap nga ai khu blei youth week ye pi ki kon samla jong ka balang ba pila ya ka ban penjat bet ya kanika program jong kanika tayo baros tayo kat hadu bangila poi se kanika met ka bak hadu jong ka youth week ka jong pi haswa bangin yo ban rakhe ya ka youth Sunday ka jong pi lashai kesni neng kong nga ai ngo yo blei ubala penla yanga hapdeng jong kajing long temen ke jonga bani don rengkat lembat pi ki kun samla lengba kani ke program ke jong pi ke question award ngasim ya kani ke kabu ban ai kublei kerpang ya ke program komiti jong pi ki samla kaba dang yai ibet ya kaban penyayok bentalem yanga ha kabakum kani ka program te ka jingkeli ka ba philya bu ngamla bantip manu babu kalong kabit nem ya ki khon samla kristan ban ya sim benta ha ka por election nga sutho ba ine inong keli imut baik tang ya ka way ka election ka bamot ka political election ten rei kani ka ktin election kani ka ktin nongwe ka ktin nongwe kabamut ha ka jing sisa ka ktin khasi ka jungi kabut ka jing jit te ha ka balang ka jungi ru ngidon ka jing jit ngidon ka jing jit don ka por ka bangi ha ban jit ye ki khot jung ka komiti balang katar ka de election hi don ka por ka bangi ha ban jit ye ki temen bersan jung ka balang kinong serai jung ka balang kataru ngi haban jit ki don ru ki por ki bangi haban jit ya ki nong kit kam jong ka balang ke district bat kumta ter sadu ki por ki bahalor du jong ka balang ke jongi ti hang ne kum bakalong ben nengkom bakade ke jing suthu ke jonga ka long ba ita i nong keli nong bu ye ke ni ke jing keli imut baik na ka benta ke election perthei na ka benta ke election perthei te kajubab kabalengkot nakaliang jonga halor kani kejingkeli kalong ba kabit ye ki samla kristan ki jongi ban ye sim benta ha ki kam election tanpa samla kristan lane ka samla kristan lada ki don hangno ki dei ban long ki dei ban sutho lane ban kenmau ye de bangi dei ki kristan bangi dei ki kristan ka jingdon benta jong ki samla kristan hakikam election ngangek bakan wanra ya ke election ka jingjit ka ba khot ka ba suba ka ba lai na ka jingge sha ka dokti ka jingge kenok i wei pan rei kan long bai hakadur jong ka ba
hakadur kabajanai kenang bangin yo ya kinong mikmat kijungi kibapaka nagabanta ban sensyar ya ka jelalane ya ka ari kijungi te nabagata ngimte ban supla utrai jungi Yesus Kristus ong leksik pertai samlau de ban leksik pertai tang bangi de ban husiar baka pertai kam de ban wan sini kum ki khun jong kabalang ki khun samla jong kabalang ni haban lek wat syaka political election ru hendrei fitip bahaka political election kadon ka parti kidon ki parti tena markata la dangi don hakanu ko parti ngimte ben penpau gelede bangi te kiba snot hakata ka parti bat kata ka parti kamde ban wanrung hapok ka balang haka bangi ngidon lene hapok ka jing im jing long kristan ka jungi ka bangi ngidon hangno habangi ngidon laka long hakikam election jong ka pertai ne jong kanu ka slong ka thau ka imlang ka salang ngidon kam ban penpau gelede bangi dei ki kristan mo ka kam snong kam thau ngidon ka jing jit ki election ye ki nong ki kam jong ka snong nga si ong bun sin gelede bangalong rong basnong ngam dei ban ong bangan ken kerpang lene bangan ken da kumwei pat baka kam snong kan yai la ka kam snong ka kam balang kan yai la ka kam balang ngalong rong basnong kristan nama kata ngadei ban le ban keren kum u kristan la hangno habang hangadon ita ide jing tu bab lengkot dia ikan iki keli bahwa jing ada ikan jing keli jubab long ma kamram jong ni kum isamla kristan kentai berserang harap kum gane kapor kaba kari kayai kamba jugi jing adu kaba long nanu sidong itau ki jongi ka kamram jong isamla kristan hakum gane kapor kalong bani mi sakmat bani kit lam yaki jing takia kison hapo jong ka balang bat kunju ru apo istong ni thau ke imlang ka salang ke jongi bat kane kalong sibenta ke jing sakhi ke jongi ya ka keteng ke jong trai jong Yesus Kristus bat ru kalong sibenta ke jing syakri ke jongi ka bangi syakri yogle lengba di kam babha ki bangi ki kner ki ban long ki nong ya kristan lam ki nong ya trailam na ka benta ka kam ka imlang ka salang ka jongi te kata ka long jing yu i jonga baga kamram ki kristan ki samla kristan ka ne ko por ka long ban mi sakman ban ai ki jing ya trailang ha ka nong ka benta ka ba ka imlang ka salang ka don kam lane kari bat ka jai menril ka jongi ku presibon hato ublei usya baki jing sneo lai nuksa kum ke jing penyap breu bat lane ke jing pangklam kum ke coronavirus bakan don pertai kidon lai teli ki beta usya ke jing sneo ublei usya ke jing sneo mo sim nuksa yo blei hakadur jong ki kimikikpa ngi ki kimikikpa ngim jukwa baki jing sneu kin ban yala ki jong ki khon ki kiti ublei ui jingi kwa baki jing sneu kin wan ban rap na ka benta jongi iwei pe iwei kum ka jing penyap breu ublei sem ong yo breu khelek lane ubu ben reu perthai ban ya penyap ba hakapor ka benengkong habo ukan penyap yu abel ndei bapha ublei un penyap lane bo ublei un aibor yu abel yu ukan un penyap ndrei ka de ke jingle ke jong breu une kani ka kham coronavirus kam dei ke jingle ke jong blei mo yo ngi ong ba ka de ke jingle ke jong blei ndrei ka de ka ki ong ka de ka man made diseases kadai ka basnau breu la bananam hakeleng ke pertai baya uneu virus la sna da kataka biological department jongka rishaina tenrei ublei u ailat ya ubreu ba ula ban sna ya uba kumuneu jat nyang jingpang knang ba hakawei pat kaliang kanlong kum kajing tenju yangi kum ki khun ben reu kham tam yangi ki basakri ublei hadukat no
habang ye kundu ye kini kijing bangin fight mat sublay ban lese kanika klam coronavirus kadika lat ke kabu ke bau blay ukwa yangi kibreu bangin renew yelede haka jingye dei ke jongi bat ublay hau bangin syakri. Ini aku coba ikut kejadian kini, mereka bernyo. Kumno kisah kila berbenda ke burung jinglong sama jogi. Kumno kisah kila berbenda ya ke burung jinglong sama jogi. Tungan ngej ma gene ki kali ga theu bai ingi ki samla Kristan kan thei bat serang. Mong ki samla Kristan kan thei bat serang. Yilong ka buram na ka benta ka ying kesem. Buram na ka benta ka balang ke imlang ka salang ka ribat ka jai kan riu. Balada kita ki samla yilong ki samla ki bai im bai yai ka okor ka buram ka tibriu ka tiblai ki bai syepti ni ublai ki bai i ublai. Ke kum ki samla Kristan ila man pendai kita buram jong jinglong samla jong ki dei hakaba ki yaile kata ke jing ri khu ya la jong ke jing em ban ri ala dei basur kum ong apostol Paul Timothy lanta ki ba ke jinglong ke jing em ke jong ki ka yat ke yang ke jong ki ka tien ke tli ke jong ki bahro na dong sedong along halor ki nongrem ki jing hikai jong ke tien ke jong blai. Kita ki samla ki ba yat ki ba im ki ba keren ki ba lekat kumka jingika juga ketin ki jong blai kita ki long ki samla ki bala man penne ela ki jong ka burom ki jong ki hala ki jong ka ying kesem hala ki jong ka balang bat wana ka snong ka thau ka ri ka jai riu bless you. Kau ini kejadian kini buku kau. Kumno kau ke penyaklan yau riu nau blai. Kumno kau ke penyaklan yau riu nau blai. Kapok kadai di palak hukum kapukum kejauh dari maksisir malah palak hukum lalu kok dikatahi kajing palak di hukum kejauh dari kadai kepok kata kepok kalau snow kami kapten yakla yang nanti digese gedungi malah boleh kau mengingi syakri boleh bukur boleh berjana nadong sedong apa yang justru untuk mendan lalu perlu kecil asap ujungmu. Tiada apa kata di kur di jauh, kita memang di kur, di berjalan, kumbawa bulai, kumbawa pagi, matpalat mata, kebawatlah mata, jadi kepok, kata kepok ujungi, tapi yang kelak ini nak kecil kita ujungi, kebawalah resmi, buat bulai.